don ka ketien ka basnya tenat bah ka baong kumne baladangi kwa ban wanra ya ka jengkela hapo jongki imlang salang bah ka jaga bangin bat ya ka kajat jongki we batan ya ki cepo bat ya ka keti jongki bat tenrong iwe ya iwe ban wanra ya ka jengkela hapo jongki imlang salang kuble ya pi ki perlopi jengah manga ngade remingson bamon bar sajisin ngapdeng sobhai pi hapo jongani ka channel jongi lengba jongani ka jingi thokanak balengkot mentakasngi laong bachisin hakobe ka por don uwe ukhana ubawan nagalong jinglong sam ka baduk Henry da ka jing thrang bat ka jing treshitom jungu ulala ban pas ya ka metri exam jungu bat hadin bola pendep ya ka kelas 10 jungu umi na ka tagisnong jungu ban wan syasor ban beteng ya ka jing pule bat haka jogo por ban kamaja po bat ban pesa nalade ya lade bat endala po syasor ustang ban kwat kam wat jam bat hakobe ka sngi uyo I ya ka we ka jing tho hakobe ka kot khobor don ka we ka kam ka balaj hakobe ka company bat kata ka post ka balaj kam dei ka post ka bahe mat ka dei ka kenja post jongki assistant hakaba ki don kam ya uwe unong tre ubala ban yirap ya kam ya ki hapo jong ka office jongki bar kumno da ka jing slur jongu u apply ya kata ka kam uwat ya ka address jong ka company bat anda wala poe hakata ka jaka ka bakadon ka company uyo I badon ulany ubat jerong ba hakaba bon bagi kena samla ki ya shimenta hakata interview nak menta jong ka kam bat anda lade ke pali jongu kita ki nong shim interview kila keli jong keli u ya ki ponjaj berkat kum ka jingla berkat jing slur jongu ulala ban jubab ya kita ka jing keli jong kita ki nong shim interview bat hakaba khadu uwe na pedang jong kita ki nong shim interview ukeli ya ka we ka jing keli na une ukhanna bahatu medon email address bat lengba jong kita ki email address ka email ID jome ngin send ya ka mail jame bat uta ukhanna bapli bawan na thain nong kondong ka school nong kondong ka bom judon komputer bat umbana ARM shipang kata ki email ID bat upan map na kita ki nong shim interview sumhaban map yang ngamdon email address berkumta uta unong shim interview uong yu kumno kani kala banlong me im hakani ka perthai ka juk ka bathamai ki teknologi kinang advance na ka ka por shakawe ka por mamepat uba im haka juk ka barim tang ka email address memdon bat hangta hi ki reject ya kata ka application jong uta ukhanna bar utau khna umi na kata ka company daga jing sngau si hapo jong ka mensem jongu bat daga jing sngauram ba menta ka si ngala shakkan taj haka jingem jonga bat hangta hi uthep ya kati hapo jong ka pla jongu bat ulap bo don ars pa tengka bat daga ta ka pisa ars pa tengka uthet ya uso apple bat hadin nang ne ustang ban terwa ya uta uso apple naga ka jaka shakawe par ka jaka naga ka dong shakawe par ka dong bat hakabakut jong kata kasi ulay onong nyopo tengka na kata ka so apple ka ba uladi bat upar khat halade baka ni ka kam kalong ka kam ka basngot na baban le barkumta hagasi ka ba bot pat uthit ka apple ars pa nyopo tengka barkumne shukumne uyai thet bat di ya kita ki apple bat klem yo sngo la yo ban pli ya ka we ka dukan ka barit ba barkumne ya kita ki sngi ki por jong daga jing treshi tom jongu bat daga jing minot jongu ulayo kalat ban penhe bat pensan ya kata ka dukan jongu bat haba uyo I ba kata ka dukan jongu kanang he kanang san ula seng pat sakawe par ka dukan hakawe par ke jaka barkumne shukumne umlap ban sngo thu kumno kalanang he kalanang san kata ka business jongu bat ulalong unong khayi so uba he ba hapo jong kata ka sor hakawe ka sngi ulai phai shoshnon jongu ukundo ya kita ki bahaya ngasem jongu ya kita ki perlok jongu bat ulak khot ya kita ki bahaya ngasem ya kita ki perlok prajor jongu ban seng ban penhe ban penyar ya kita ka business jongu bat kumne daka jingyarap jong kita ki bahaya ngasem jongu bat kita ki parashnong jongu ulanang penhe ulanang pensan ya kata ka business jongu shakwi pat kishnong bat hakawe kisngi ulat long u businessman u job bat u barusba hakata ka thain jong ki baro kawe bat haba kita ki nong pathai ku bor ki yo I ya kata ka jing job jong uni u businessman kilapan ba kila fix ya kawe ka appointment nak bantaban shim interview ya uni u samla hakba ki keli u ya ka jengkeli kumno ka jinyat anti jengu nadu nang tina nong kondong hadu bana poisha sor but anda kila dep ban shim interview ya uta u businessman kila pan na u ya ke email address yu hakba kin pha ya ka ta ki video ka ba kila shim interview yu hakata ka sngi Henry uni u businessman upon pha ya kine ki nong shim interview ba umdon email ID bar kita ki nong shim interview kila dap da ka jing phala ka bakrao ka bakat uni u businessman u ba job ha hapo jogani ka than kumno kani ka la ban long batang ke email address umdon bat ka jing jubab jong uni u samla kalong ka ba saut nat ba bat open pai ya kani ki nong shim interview yu ha ka sngi majin ladangan don ya ke email address ha ka jing em jonga
ngamla ban long ubru uba job kumne kumbang long mentah kajingit hokana kalong ka balangkot ke ai kajing sneng ka bang akwa ban ai phi langba jong kan ka jingit hokana ka balangkot kalong ba ha ka jingim jongi kum ki beriu ngimde ban bot teneng ya ka jingim jong ki we henry ngide ban pej yala ka jong ka jingla yala ka jong ka talan ka bala ai da oblei ha ka jingim jongi umak twain unong thokot uba paunam ha ka prothai shisen uong ya ka we ka kenten ba ha ka jingim jong ubru don artli ki badan kamba kabanengkong kasngi kabala khayangi hasla jang kaperthai kabar par kadau balai la khayangi hasla jang kaperthai ki parlopi janga baro na prenjongi ngidon la ka jong ka sap ngidon la ka jong ka talent mentah Sachin Tendulkar unong le kai cricket ubat bit baha ha kaperthai ha ka jaka jong ka bat da fi ai da ka gitar ha ka khti jongu hatu fi mut ba ula banlong ubri uba job ha ka jingim jongu Michael Jackson unong ruai unong tem ubat bit tam ha kaperthai baro kowe la fi penbat ha khti jongu ya ka bat jong ka cricket hatu fi mut ba ula banlong ubri uba job ha ka jingim jongu ngam tharai nakata daw ki parlopi janga ki ba pej iya kan ki video janga matakasngi ma phiru phidon laga jong ka sap ka talent wanam skopo ya ka jingbom la jong phi ya ka jigim jong phi persyang man wat ya ka talent ka ba ublei ula ai ha ka jigim jong phi but wanam panleno e ya ka talent jong phi nak mentaki kam ka basnyo Barsajisen kumbang ajuongi piman lagi por rengkat berkajingkur kujong utrai kenrat najrong kajing kersyan jongki bahaya ngasan jongpi rengkat berkajing terai shitom jongpi im ya kata kajing im le ya kata kam ba penlong kanuksa kababa nak mentah jongki we ngin saya kendoi pi hakibi par ki video tad hanu katak por bye bye stay safe.